Ai Khublei phi baro ki hep ki beren haka kyrteng ka ba thiang tam jong uchis Chris. Haka baning kong nga ai ngu U Blei bola ayangi ya kane ka lat ka bangila banwan kumne limba ka Good News TV ka bangila ban wanlam ya kane ka program jong phi ki hep ki beret limba ka Good News channel. Te hep ki beret mentakasi ka topik ka banga walam shapi ka day ka topik shapang ka jingdwai. Te hashwa bangan sedang yakane ko mga laong yapi baka topik ka day shapang ka jingdwai te token nginya dwai shwa. Bu yakikti ki jongpi kumni bad yakabrip yakikamat tong nginya dwai mo. Kupa jingi ba hapdeng ngi ai ngu try ka jing don kat ka jong me ha ka jing im ka jongi mela sumar mela ri yangi ha kisngi baro ki bala let nyo bat ngi Cameroon nang ni shakmat try men ri men sumar yangi men don kat bat ngi bat men yalam yangi ha ka linti yat ka jongi ka ba man la kasngi men a yangi ki jing kyrkhu ki jong me ba men the sei ha ka jing im ka jongi ka ba man la kasngi bat men penlong lang yangi baro hi ki khon hep ki kiba tips ni bat kiba kongo don kat bat kapor ka badang sa baro ni pani kini baro ha ka kyrteng jong Jisu amen. They have kumbangala ong baka topic mentakasngi kadai ka topic ka jingdwai hato phi tip baro baka kata ka jingdwai bat bangangai kamru ba ma phi baro phi juya dwai man lakasngi te ngakwa ban kalikan kanungut na pi juya dwai man lakasngi ho chan baro hi ngi dwai bet man lakasngi te ngi tip shushu khambha shushu bat ngi tip langru ba ka kata ka jingdwai mo kata ka jingdwai ken hab kadai ka jingyakran ka jongpi bat U Blei kalong kata ka jingyakran ken ka bajan tam ka jongpi bat U Blei pitip he la tho ya ka jingdwai ho ya ka jingdwai la tho ha ka Bible bon teli ki jingdwai ki bala tho ha ka Bible baki mangi ngila ban syam bat bangila ban pen nang ta bat kata ka jingdwai ka bala tho ha po ka Bible ka ba mangi baro ngiatim pitip kadai ke ka jingdwai ka ba chupendwai ha ka por balong Jingiaseng Khynnah hakapor Sunday school haki school balang baro kita ki jingdwai bat kata ka jingdwai ka bakong san ka bayangi baro bangi de ban tip lang kadai ka jingdwai utrai bat ya kani ka jingdwai utrai la tho ha ka gospel Matthias ka linong ka ban reu ka dekhat ka ba khandai hado khat lai ha ka gospel Matthias ka linong ka ban reu ka dekhat ka ba khandai hado khat lai mo te se ya plead ya ka Bible se ya let se ya pet hapo ka gospel jong Matthias pet ya ka linong ka ba ka ban riu hang to la tho ya ki jingdwai bat la hikai yangi kumno bangi dei ban dwai te kum ki hep ki baren ngatip ha bat mangi baro hi wat mangi ru ha kapor bangi dangret ngi shai kham dwai bha min step ha kapor bangi khe ngi dwai ha kapor bangi bam ngi dwai ha kapor shwa ban ban thia min miet ndai kata ka de ka jing hikai ka bangi la yo na do min shwa na do dangret ha ka na do na yeng hi bat kumta ka ya ha do ki bla he la sandu bangin penlong ya ki jing dwai and the khe min step bat ha shwa ban thia min mien te minta ngania thu ya phi bakum ki hep ki baret ru phila ban ya dwai bon sen hakashisngi phila ban bu ya ki jingdwai ki ba pher ki ba la ba phin ki ba phi phila ban dwai mo kata ka jingdwai ken hep phitip kalong kata ka ka bor ba ka bala ban pin imengi hakani ka perthai kata ka jingdwai ka de ka bor ba ka bala ban pin yo ya ki jingdon kam jungi baro ka jingdwai ka de ka bor ka ba ngila ban yo ya ki jingkhu ki jong U Blei ki ba ngi yo ha ka jingim ka jongi ka ba man la kasngi
Dia kan ye ka jingdwai kan ki babon ba pitep la tho ha ka Bible ko mangala ong mene bat balai ba tho ha ka Bible khanang mangi baro ngin la ban nang ban pule nang tu bat bangin nang ban dwai ya ki jingdwai ki jongi ki ba pher bangin pan bangin kerpat ya U Blei pon ai yangi ha ki por ki bangi ngi dwai bangin kerpat ya U lembaki jingdwai they have lada nga clear pi ha ka por ayu pi shet kham dwai bha nga tip pin ong ha ka por balong exams but ha ka por ba your result kata ka di ka jinglong ka jongi ki hep ki parit ba man badan exams ngilat long tension ngilat ting ngilak khuslai but ha ka por ba your result le ting ban le ru ban ishim result namar bale bating yo fail da khlam la bha ya ka exams henry ngan ong ye pi kan kum ki hep ki baret tang ki hep re ki bala sanru ngi de ban dwai man lakasngi phitip baro ba U Blei u kham i bhaya ki khana dei ne U Blei u kham i bhaya ki khana u khwat ya ki khana shaladi u sha score ya ki jingdwai ki chongki u snap ya ki jingdwai chongki hep ki baren te kum ki hep ki baren ki ngidon pun teli ki jingdwai ki bangi ngila pania dwai dei tingila ban dwai na ka benta email ipa bakin yo ya kamet ka bakot ka bakhia kin yo ya ka kamai ka kaji ka paman la kasngi khanang bakin la ban pendap ya ki bai school ki chongi ya ki pam ki chongi ya ki chan ki chongi ki bangin phong kita ki la ban yo lamba ki kimi ki pa la da ki yo ya kamet ka bakot ka bakhia baki la ban letre lekta dei tingila bandwai na kabenta ki hinman ki para ki badan hapdeng jong ki jingpulia ki jongki ki badan hapdeng jong ki jingtrei ki jongki ngila bandwai na kabenta jongki ru kin yo ya kamet ka bakot ka bakhia bat kin nang stan bat kin nang yo ya ki kam ki babiang ha ki jingem ki jongki tingila bandwai ye ime ipa ime kha iparat ki badan hapdeng ka jinglong temen bakin nang yo dan ringkat bat ngi ha ka ying ka jongi ka baman lakas ngi bakin nang yo ya ka met ka bakot ka bakhia khnang baka yeng kandang shngan tengi laru bandwai ya ki paralok ki jongi ki paralok ki bale school lang ki paralok ki bale Jingiaseng lang ki paralok ki sa hamar jan yeng jongi ngila bandwai na ka benta jongki ru ngila bandwai na ka benta ka school ka bangi ngi pulie kaba khanang bak kata ka school kanang kiu iran kanang kiu shaprang bakan long ka school ka babha ka school ka paunam bat ki khna school kin long ki khna school ki batip sngi tingila bandwai ru na ka benta ki bapang ki basitom ki badan hapdeng jong ka jingjar bat ka jingkertu ngila bandwai na ka benta ki jongki ru kum ki hep ki barit ngila banbu i jingdwai batang shi kentien la ni tang shi sentence tang shi line ru U Blei utip ya ki jingdwai bat usngau ya ki jingdwai ki chongi mo ha ka kitab jong ujera maya kalenong ka ba arp khandai ka dekhat ka ba khat ar bat khat lai utrai ongkom ni te phin khat karpat yanga bat phin yo le bandwai ngaru ngan shashkor ya phi sngapsi utrai ongkum ta ya ki hep ki barit phin khat karpat yanga phin ong trai to sngapsi ya ki jingdwai ki jonga bat utrai un shashkor ya ki jingdwai jong ki hep ki barit utrai ju ong em lanuru kan mau mo bat ka ong shu phin sham yanga phin wat yanga bat phin shem yanga haba phin wat yanga daka donut baro ke ai ka jing hikai ka bangi yo lamba kani ka dukhan bangin wat ya utrai bat ngin shem ya utrai tang ladangi wat da ka donut ka bakhut ka donut ka basngur ka bamdan ya kanu ka jingpishni ka bamdan ya kanu ka jingmut snew ka donut ka balong sngur shisha kata namar ba U Blei uyo i te ya ki donut ki chongi uyo i bha bat utip ke ai ka bangi ngidon ke ai ka jingthmu ka chongi ka bangi ngidon mo te nakata ka daw ha ka kitab jong Jeremiah la ong ba ngidei ban wat ya utrai bat ngin shem tang bangin shem tang andangi wat dekat donut baro
te mentapan ngin ya snap kei kata ka jing twai mo kei kata ka jing twai pitip kan hem ba U Blei utip lupa ya ki e baro syapang ka jing im ka jongi utip lut ngin sedang kumno ngin kut kumno ngin thia kumno ngin khe kumno lanu ngin pang lanu ngin kot ngin khia lanu ngin yu ya ki e U Blei utip lut baro khot U Blei utip wat hadu katnu teli ki snyu ki dan hakli jongpi mo ngi te ngimla ban nyo wi ki snyu hakli jongi henre U Blei utip iwe snyu hapo ka kli ka jongi na kata ka daw U Blei ulong kata ka jing im ka jongi kan ka ba utip lut te U Blei wat la utip ru kata syapang jongi henre udang kwa yangi ba ngin kren ya lemba ki jing twai kum bangala ong mene ba ka jing twai ka dei ka jing ya kren hapdeng jongpi ba jong U Blei dei ngin da duai ngin ju snap jar ngi duai teng ngi khum duai lada ngi don ya kata ka jing snow ka ba pher pha gi don kata ka jing snow ka bangin duai ngi duai gi don pede teng ngi duai ha ka ba jar wat la ngi duai ha ka ba jar ngi duai U Blei utip ya ki jing duai ki jongi na kata ka daw U Blei wat la utip lut ru henre ukwa yangi bangin duai pat bangin keren ya gin ya thu ya ya ki ki jing ja ha ka jing im ka jongi kumba mangi dei mangi lani ma phiru kum ki hap ki baret phi ya kran bar ki parlok ki jong phi khamtam but best friend I jong phi kran phi ya thu lu di ki ki jing jani minin em nga bam ja kum ta ha yeng minin em nga le ya ko humo kum ta minin ngai kundu ye tai parlok minin ye le ka shi yeng lani la shai ngin don kata ha yeng nge thu ngi share nei bat ki parlong te kum ta hi U Blei ru ukwa kan yangi bangin ya kran bat khnang ba la ban long ta parlok ubaha jantam U Blei ukwa ban long parlok uchong phi ubaha jantam uba phi ne share ya ki jingja ki ba bhane ki basniu hapo ka jing im ka jong phi ki kita ki jing snow tanat ki ba phi shama ka jing im ka jong phi U Blei ukwa kan ban ya thu ya U Blei lemba ki jing duai ha ka por ba phi duai ngi la ban ong try nga ai ngu ba man ta ka sngi nga kmen pha ka long kum ta nga la ban khre kot bha nga pass pha ha ka exams nga yo ki chan ki ba thamai la ni nga yo ya ka bam ha ka ta ka kom ni duai kan U Blei mo ngi thu yo ban katha ka lat kabang ila ban let kalong ba lemba kalat bangi du ngiwat U Blei te kalat kabang ngiwat U Blei kalong ba ka jing twai kan lemba ka jing twai piangan ong ya phi kumbala ong mo U Blei ong tiet te ansapli wat te phin sa shem hakata hi ka ju karukam lada ngi duai ngi bu ya ki jing don kam ki jongi hakmat U Blei lemba ki jing duai tingin yo ba ya kita ki ki bangi ngi thrang pat bangi ngi kwa kan mo sibot ngila ban ong ngila ban duai kan try to aya nga ya ka jing ya da nga don kam ya ka jing ya da ka chong me ka ba man la ka sngi ha ka jing im ka chonga ha banga ya halenti ha banga don hangru nga don kam ya ka jing ya da ka chong me nga kwa ya me ba men don ha sinda chonga nga kwa bangan long khna ba tip sngi ba ko ngu ya me ipa nga kwa ban long ne ka khna ka ba shampang ya ki baro bat khamtam nga la nga kwa bangan long ka khna ka ban bendon burom ya me kita ki ba ngila ban bu U Blei limba ki jing duai ki jongi pitip kan ladangi ngi duai kata ka jing ya dei ka jongi bat U Blei ka kham jan bat ngi kham sngewthuh bha ya kata ka jing ya dei ka jongi ya kata ka jing ka jong U Blei ka ba U Blei u the sei ha ka jing im ka jongi mo kata ka jing ka jong U Blei phin da duai phin sngewthuh bha ba ka long ka ba phla hadu kata ka ba ngimla ban batai daka ktien ngim don ktien ban patai ya kani ka jing duai lim ya kani ka jing dei ka jongi ka jing sup ka mynsiem ka jongi ka bat U Blei ka bangi ngi don kan bat phitip kan U Blei u ju kham ju pa pha ya ki jing duai jong ki khna ki ba ju duai man la ka sngi khamtam jong ki khna ki ba tip sngi te ngan ong ya phi ki hep ki baret
ya le ban long bat ki khana ki batip sngi what you talk e me ipa what you talk haskul what you le kanu ka kam ka bathok lani kanu ka kam ka ban pen sngosi ya i me ipa lani ka kam ka ban pen sngosi ya ka skul ngim chu dei bande ya kum kita ki kam khnang bengin la ban long ki khana ki batip sngi te ngilaban yo kan ya ki ba ngi pan lemba ka jingdwai ngani ya thu kan ya phi ki jingdwai ki ba U Blei ujubab dam ki dan ki jingdwai ki ba ujubab no kum tu utip ti U Blei kumangal ongi phi utip ro chapang ki jik chapang ka jingim ka jongi te kum ta ki dan ki jingdwai ki ba U Blei ujubab no hang tu pat ki dan pat ru ki jingdwai ki ba U Blei ujubab kham hadien mo ujubab kham hadien kumba teng-tengin ong dry ngakwa menta la ajan Christmas ne te pilapan ong ni dry ngakwa ya kasapti ka bathamai kasapti ka ba itanat bangan phong te pilapan dry kumta hindai ngan ong ye pi la da phim yo ya kata kasapti umlei na phim yo umlei U Blei unsa aya phi hakapor ka ba udei ban ai pitep em kapor ka jong U Blei habo aya ka jubab ka long kapor ka papiang kapor ka jong U Blei kam juba kala da lei ru na kata ka daw ngi teng kum ki belasan ru ngi shit thunum kan tangi dwai em o ngi la dwai ru ngi kham yo an rei em kam ju long kom ta ka jingdwai hi ka dei ka bangila dwai da ka donut bat ngila IT ya U Blei tu U Blei utip yaki jubab balano udai ma u ba un ai ya kata ka jubab lani ya kita ki jingkwa ki jongi baro te kumbangala ong mene bangi ngila ban dwai bun sin hakashisngi te mentangan ya thu ya phi kan khindiat kita ki jingdwai kan mo ki ba phila ban dwai ndai te phila ban dwai hakapor mynsiem hakapor ba phikhe mynsiem apa jingthia phila ban dwai hi marwai lani phi dwai lang ha yeng ru ba phin dwai phin ong atrai nga ai ngu ya me na ka benta ka met ka pasuk habanga ngalayo thia suk melari melasuma rianga baro shimen nang ta de phila bandwai hakapor babam mo atrai nga ai ngu ya me na benta kini ki jingbam ki ba me melabu hakmat jonga ki ba long ki kyrkhu ki jong me ka banga nga yo ban bam kumni kerhai ha kane kapor de kum kita ki jingdwai ngila ban bu de ngila ban buru ya ki jingdwai ha kapor bangi dan ha ki lenti ki senkin dai ha kapor bangi le school na ngile chanu kanu ka chaka ka bangi de ban jinglen la ningi dan kanu ka program ngi dan hapo lenti ban ya dan ngi shong hapo ka kali ngila ban dwai hapo mynsiem kan atrai dan hasanda changa ya ker da yanga kanang bangan la ban poisuk syakata ka jinglet ka changa namar teng langi dan hapo hakalenti ka bangi ya ngimtip kibriu ki badan hajan jongi kilong kibriu ki babhane ki basniu larangi shong haki bus ne haki taxi ru ngimtip kire kibriu ki babha ne ki basniu te ngilaban ongkan atrai to ri to sumarianga but hadian bangila poi shakata ka chaka ngimde ban klan bangin dwai bangin aingu ba U Blei ula don ringkat bat ni ula ker ula da ula ri ula sumariangi lembaka lentian ka jongi bangi poi suk ndai ti ngilaru bandwai hakapor ba krekot katali kadi ka bokongsan hakapor ba krekot ngidi bandwai ngidi ban ongkan utrai atrai to penla yanga ya kane ka subject khanang ba ngan la ban sngewthuh bha khanang ba ngan shampang bha ya kane ka subject ba anda ngala shampang bha ngan la bangan leitho hakapor bangadan exams lani hakapor ngidan ki test school ndai tangkau bai ngakwa ban shan ne phi hangni bangan ong ba what you dwai tang hakapor balong exams bo na ki khna ken nga ong meneru ngi shei kham dwai hakapor badan exams ndai bangin ong try penla yanga ya kani ka subject ngam pat la te try ngan le tho ayu la shai u try umnum sngot ya kata da le ru u try ukwa ya phi kan ba phin 3 minute but u try u jubab ya ki jingdwai changki to ki khna ki ba khre minute ya ki kot ki changki ki khna ki bala minute shisha ki bala pen khre lupa shisha ya ka exams but kum ko jubab u try u ai ya ka result ka babha dai te kum ta hi ken ni sngewthuh ba lada ngi kwa ban yo ban khet ya u so u ba thiang
te ngi dei ban 3 minute ha kanu ka kamru tang ha ka krekot rei kanu ka kam ka ba laben shat hangi bangin le khanang bangin yo ya uta uso kamut ngi dei ban 3 minute ya kata ka kam ken mo te kita ki jinghikai ki bangila ban yo but ngila ban Duairu na kabenta ki teman ko menang ang imi iparat imi khan dai tementang ila ban duairu ya ki teman ki babun ki papang ki badan hapo hospital ki badan hapdeng ka jingthia pang ha jingthia ha yeng ngila ban duai na kabenta jongki ki teman ki basa hajan yeng jongphi ki babun ki bamla shu ban khi na ka jingthia henry ki don pat ki barang la ru ban khi tangba ki don hapdeng ka jingpang ngila ban duai na kabenta jongki ru bo U Blei Un bu ya ka kti ka badan bor jong u halo changki khrang bakin la ban kot ban khia no ki badon sho hospital ki la ban wan phai no she yeng khrang baki la ban don byang bat ki khun ki jongki ki siu ki jongki baka yeng kan sngo tanat byang bat ki badon thia pang ru ha yeng ki la ban khi no na ka ching thia pang ka jongki ni la ban dwai kum ta ka ni la ban dwai kelum lang ya baro te ka weru kata ka jingdwai sakawai pada ka jingdwai ka bangila bandwai na ka benta ki baduk ki bakardu dei ki baduk ki bakardu khamtam hakari india ka jongi ki bon ba ki baduk bat hapo kari meghalaya jongi ru hangni hapo ka jalla jongi ru ngi bon ba ki baduk dei ki bamyo ya ka bam ki bamyo ya ki jan ban phong ki myo ya ka lat ban school ki myo ya ka jingbala ka jongki ka paman la ka sngi ngi bon ba kum ki taru tengila bandwai na ka benta jongki ru ba U Blei Un pendap ya ki jingdong kam ki jongki phitip ken ha shakinong kendong ki don ken ki khna ki bayo ban school ki yo kan ban school teng ki don ki free school dei ki balang ki ba pher ki seng lane ka sarkar ka seng ye ki school ki free school ki ba ki yo ban le ai henrei ka bas si pada ka long kan ki yo ka school ki yo ka kot henrei ka light ha yeng kim don ban khra kon phitep ki le kom no thiet mombati man ka sngi ru mla te ban thiet kanu ka electric lamp ru mdan namar mlong namar balai bam don light ki don kishnong shakandong ki bam pat don light hadu mantaru te ki le kom no ki don ki street light kan bala yang ki mo bala yang hida ka sarkar ba yang ha ki surok na bakan shai ka surok ban ya i te kini ki khna ki ba red ki let ki yang ha po jong tau street light ban khre kot min miet khamtam ha ka por exams bar kita ki khna kan ki ba khre kot kum ta ki de ki khna ki ba 3 minute ki de ki khna ki ba thrang shisha ki khna ki ba jai tu kin de let kum la shai school ki ong mis nga ngam don light te ha ye nga khlam yo khre kot nga khlam yo ban prepare ya ka exams ka jonga lani ya ka test ka jonga hinde ki khna hi ki ba minute ki wat ken ya ka lat ki wat ya ka lat ha ka nu ka rukam mangan yo ya ka lat khanang bangan la ban khre kot ba mo te ki let ken chapo ki street lights ki shok ha po street lights ki kre ya ki kot ngila ban dwai na ban ta kum kita ki khna ru bakin yo shisha ya ka ta ka ka baki ki thrang ngila ban dwai na ka banta kita ki khna ki bam yo ya ka bam ki don ki khna ki ba shukrong ki don ki khna ki ba shubla shani shatai teng ki yo tang chi slice uruti mynsiem teng ki yo tang ija tang khandiat pham de shi bol ru lani shi plyang ru ban bam te ki yo tang khandiat pha teng ki bam tang mynsiem phite baro shi singi ki le kom no ki shudi tang da ka ki di da ko bat ki pen kedang ya la di da ko ta ko ru mde ko ma phi baro ba yo ban thiet ya kata ko lani ko ka bangira ha ki water bottle jungi ki shudi la ka di na ka kor ka nu pipe u balalat ko ka ba mi ni di kum ta ti kita ki khna ki shu pen kedang ya la di kum ta kan tu U Blei u kyrkhu bha ya kita ki khna mo namar ba u yo I kan ya kita ki e bat kum kita ki khna kan teng kim ju ngan klumar kim ju khriat kurmar damar balai baka kakti ko jong U Blei kadan ringkat bat ki kan U Blei open saat ya ki henry wat la kataru kum mangi kum ki hep ki berit ki badon dot ya ki hapo yeng dei mentar pidan ya ke TV dan fidan ya ka YouTube channel pipet dei ne tingi pet lemba jong kan ka good news TV tingi yo so ya ki jingkran dei ki don ki hep ki berit ki bam yo so ya ki ni ru kimtip ka kata ka TV kimtip ka kata ka YouTube kimtip ru shapang jang ka social media mo te ngila bandwai ken na banta kum kita ki hebru ki bam dan ya kanu ka jing shampang la ni ka jing nang jing stan ka ba ngi baro ngi yo ha ka ni ka por
kan mo tingila pandwai na kabenta ki kitu ki bamdon ya ki chan ki pabhaban phong khamtam menta bala talang la khrian tingim don ki chan ki bas at ngila pandwai U Blei un pendap ya baro ki jingdon kam ki jongki mo un aya ki kabam kababyang un aya ki chan ki babha bakin phong bakin kup khnang bakin shongs at hakapor kriat mangi te haye ngilas liu ki shaula ngidon ki depay ngidon ki heater ngis at ndrai pitip ken bapli ki badung banthit rengaru mla bansliu heater ru mlong kombang lo ngi phi menev nambar bam dan light hayeng te mla ban le kita ki te tang ka wei kala bakila ban le ka long ba limba ka ba phong de ki jan ki bas at tingila kan bandwai U Blei un pendap ya ki jingdon kam ki jongki kan te kumta kita ki ba menta ka singila puli hangni shaphang jong kita ki jingdwai bat lat na ki ni ru ki dang pun ba ki jingdwai ki bala banwan ha ka jingmut ka jing parkhat ka jong phi ka ba phi kum ki hep ki barit phila bandwai kan num don ba khang ye phi manu i me i parum num don ba khang ye phi manu ru ba phindwai ya kanu ka jingdwai ka ba bha mo ken mau ba ba phi dwai ya ki wei ki don ki wei ru ki ba dwai na ka banta ka jong phi Yes ngon kumno ngi la ban emma kan ka parthai menangal ong MUP baka jingdwai ka dei ka borba ka bala ban pin yangi ha kan ka parthai ka bala ban pin yo yangi ki jindon kam baro te ki don ken ki brio ki badwai na ka benta chongi ki badwai kelum lang ya baro ki khun ki jong U Blei te kumju hi mangiru ngi la ban ya dwai na ka benta jong ki wei ken ka balong ngi ya dwai markan liang kita ki dwai na ka benta jongi ngi dwai na ka benta ka jongki bat khamtam phim dei ban klat ban dwai na ka bentai ya ladi kata ka long ka bakong san bha lada phim klat ban dwai ya ladi phim num klat ban dwai na ka benta chong no ru mo te tang da kini bat menta nga walam shapi artli ki dukhat ki bangala shim nakasam kalenong ka ba arpusan ka dukhat ka basaw bat ka basan kan ba phila ban dwai kumni phila ban ong hangni ka kani ka sam ka ba arpusan ka hikai yangi ban ong kumni to pen I hanga ya ka lenti chongme mo to pen I hanga ya ka lenti chongme atrai to hikai yanga ya ki lenti ya hat ki chongme berkhat ngila ban pan kum taru no trai bula ban pen I yangi khnang bangin la ban sngewthuh hakum kanu ka lenti ka ba mangi ngila ban yan to ya lam yanga ha ka jing shisha ka chongme berkhat ngila ban ong kum taru ka bible ka hikai yangi pun teli ki jingdwai ha ka bangi ngila ban dwai sha U Blei mo ka ong shushu bat tu hikai yanga namar ba melong ka jingpen im jonga mo to yalam yanga ha ka lenti ka jingshisha ka jongme bat tu hikai yanga namar melong U Blei ka jingpen im ka jonga hame nga ap kermen baro shisngi berkat hame nga ap kermen baro shisngi ya katangi laban ong hangi laban dwai ha kapon mistap ba a try menta ka sngi baro shisngi nga I ya ki jingkermen ki jonga hakikti ki jongme tum kumtangi laban dwai pun teli ki jingdwai bat nga ngets kem hem ba nakini ki bangila puli menta ka sngi shapanga jingdwai pilayo ki jingmentoi shibun pilayo ya ki jinghikai shibun bat mangiru lemba kini ki program ngiyo langkanya ka jinghikai bat ngila ban pusan shibun ki baja haka jing im ka jangi tibat ngangets kamru banga tip wat la phidwai man lakasngi ngangets khamba nangni shakhamat phinnang khamdwai bha shu bat phin he phin san ha ki jingdwai ki chongphi tangda kini ki kitang da kini ki kentien ha kani ka pohor ngan pen kot na ka benta ka buram U Blei amen